Ha ka jingkhynra kaba la pynlong da ki pulit jong ka Pilangkata Outpost bad ka Umiam Police Station, Ri Bhoi District, mynhynnin ka miet, ki la ïoh ban kurup haduh 1052 tylli ki kuli AK-47, hynñiew tylli ki kuli LMG 762, 14 tylli ki kuli INSAS 5.56, nangta ka 30 tylli ki kuli pistol. Nangta ki la ïoh kurup ruh uwei u grenade smoke, uwei u hand grenade, nangta ki magazine INSAS, nangta ki magazine jong ka suloi AK-47, nangta ïa ki bniat jong ka dngiem, nangta ïa ki reng jong ki sier, kumjuh ruh ïa kiwei pat ki tiar kiba long ki jingma ka jingmynsaw. Ïa kine ki tiar la ïoh kurup na uwei u briew uba wan napoh Mizoram, bad ki pulit ki la pynlong ka jingtohkit kaba bniah bha ïa une u briew. Kane ka jingkhynra jong ki pulit napoh Ri Bhoi District ka long haba dien ba ki la ïoh jingtip na ki shipai jong ka Eastern Air Command halor ka jingwan jong une u briew bad ka jingrah. Na une u briew la ïoh kurup ruh haduh 34 tylli ki sier kiba dei jong ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar. Ki pulit ki la ong ba kin pynlong ka jingtohkit kaba bniah bha ïa une u briew, kumno u ïoh rah haduh kane kane tylli ki kuli jong ki AK-47, ki hand grenade, ki grenade, bad kumjuh kiwei pat ki tiar kiba u la rah ha ka met ka jong u.